nga rem I Basenbor itri la itai bentala jong kumu MLA nga kum tau umdesu la dei tangu common man general public la long no nga rem no jar ka khandai nga ye tre be beri ka di ka jing no men sim jong ki pajba bawat yang mong ba ngie tre bangi liwat mangi ndri ka jing I jong pajba kiwat yang I bad yang kamtam kumu tau bala rem ndri ka jing I kadang slay tengiyo bentre yo ben explore timtas ngi pi ngi yo ben yang hang ne kumpul PI ka jingjob ru kamde shu la ka khat khandai mtasi ngala tam khat wispa takaladi ki ka ba ya hanga haladi ka longgo I ka bostunat bat PGI apo laban konsensi wat ka meli ru pini Basenbor harjar khat lai itam tang khat wispa harjar khat prai itam hadu nyu hajar arjar pulai itam hadu khat arjar tika benta kan sayat kumta biang kumju apo konsensi laban gradually ingin train namata ka jingdot kam joki hari ni kita sor ngai tang na konstituensi jong pi bo penrem yo VPP mo gai mang kata daw ba kadi ka jingi tre lang ken ki ka kam kinong song juga konstituensi laban kipe ka kam kimpe ka ni ka jing songsit bat kipe yo briu batre bat banla banunra kita ka jing kala bat ki jing mentoi ki ba pher kamtam ko mangala kren ning kongru kadi ka commercial area ru ka ba jur haka khai pateng ru ngi haban benta ban pej bah nang ta da pipet haka ratio jongki voters ru haka MDC ka don tang 8% ndai haka meli ka don hadu 9% ka extra tinga sutu ba ka jingya tre rangkat ba ki pajba ka ki ka jingjob ka ba long mentas ni Basenbor pi kum mama pi so kum no ba persa jong pi ba ki sulai mo job yang ni ka MDC mentana po laban konstituensi ya nga kum mama jo ba harangkat boro kinong tabur ba thonjo khat sala bo kami kemen ba job nomor ba kuman pun kemayo pi hakatinga arjar ka kendai urem takat kendai bu te ngan suy thu e pi nyau phau na ka chispa kinong song snong haka laban mo prom MDC konsensi kimtip iken ba ulong MDC hiu bariki mar senderam sebelah song thai utrei be ulet cipat ba yarap ya kaya pedu yarap ya ka duk kosuk yarap ya ka development ka mulai te sebelah song thai tenan takadau ki ngosoban ai kumle ya ginong tabut bai batonyo kansal laban mo prem ya kai sab ko bo bariki la trei ko ai ga jing ki ru ki ai jing ni yo ya jing job na bodan boro te ni so ya kemen but kan ga jing job jong bariki kan ai mesin su yu bariki yang arum ju haga bangi rengkat boro kinong kersan kinong tabur jong khazal laban boro kumbengi ju tre ngin yai tre na benta kabit ka biang jong pai ba ki kam simet ke jong ki long yi laga de haga yap ka du laga de jing duna jong ki haga yo ko kot laga de kodok skim ru ko bagede ben yo pai ba kumbengi ju tre ngin beteng ban yai tre na benta pai ba masupa ene ka kubor na ka benta jong bariki ban benta ka jong aru la pi simhi ya ka jing hikai jogi kok jong ka bible ka kot bakhut jong bible la ni ka kot kentang ka bakhut ka hikai ba wat ya kitu ki ba simla wat you tu ndong sunru mdai ban ngiat you syariat ndai bring him to the right direction yalam you siklanti ka ba tengiru hi ni longumta wat la kiwi wat la kitu ki ba simla jet yo bariki ki bam samla jet yang kaying jungi arp so ta ka pli na ba ki kala no le la benong le si kadon ga benong ke jimba kala ke perkat perlan kala ben long dakung wei nre abo bariki ru ajab baro ki bam simla tap la kerja di bariki ru kaying ke jonga jung bariki wan kala ale ya trilang kang bangin nginte ya kala wei ke ba jong kat salaban mo pram konstitusi Hello everyone. Infertility is a health problem. It is affecting not only the older couples but the younger couples as well. So if you are one of the couples fighting against infertility, recurrent miscarriages or multiple IVF failures, then get a second opinion with us
on 1st March in Shillong Children Hospital, Koksay. So come and share your problem with us. Explore the newer fertility options coming up in the field of infertility. We are here to help you out. Thank you.